Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Nadang kuya gini di mana bagi advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ni kini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat kiberta kishula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Kakong Patricia Sawen kawai na gilong kami kasinong maulay kanton masar padkhot ka kanhun ka sur kabri unyo trap kala ther tenge yu menteri rang ba ka jalla me klaya konrat kisang ma dak bakno bo persyang ban buri kai phot ching toket halor ka ching sha set yap nong elam barim ka channel si uliet ba chesterfield thank you habakran hagilat patai kubor hading ka chwani kendu ka kanhun ki bahiyeng uliet ba che ha ka ching elam ba dan boklang kharlung do vice chairman rengkat uba marbur dakhar uba charlie cherani bantip la ka yeng kala yok dyang ne em kai phot ching toket kani kolong kami kala ong baladau konrad omnang ban puli kai phot ching toket ladai ban khot lang eki ban puli lang ngi kom kilong kami nang ni na po sinong kanton masar ngin nom ai li ya kan ni bat ngin yang ya le persya kawe ke jingmot kawe ke buit kawe ke bol kum ba kini kun samla ki yang kum taya kata kanong rim ngir ngin krisyan longkat balong jakat bijia ngin ya ngin poi syakatong bat ngin ap ya kata report ka ba ulai yok pediang na kata ka human right commission tiba pat kata por umpelai dan ayu shalandat bau buri kat ni udah ban sai madan siusdan lada umsi ngi kelong kami ngem la sya bat ngwat ya keji sya hai bakadon ban ngin ya chakman ban dan rangkat ban lagi jong ki kun samla kumno bengin wat ya ka hok bat keji sya long ba kan ke sarkar MDA ka mentah ka baklawan le don bor thambor nadu khalai turik okos jong kasnem ka baladep hadu mentah uong yangi bandang ap chua bandang ya in kwarin re mentang ngitep ba de pen file de ai kata report syau konrad hi bade la IT syau menteri lang ba ubade konrad sang man re em uang pen ban ap chua bat ka weiru uang kan no uang san po kilo ka kia re ngam ngai bakan don san po kilo ar po pi step kan dan na kam don ada memla ban pule asyang ngirin pule nginang ban pule nginang men pelang khat yang angan wan ben pule lang bat meng tu hawang san pau kilo ngim ngai ngim dai ngi kibi ada kalang kum taru khat yang ngi bina pulelang sim na kajong ka pies ngin pule ka hak nginom tam nginom penduna ngin pule kum balatho da ka poi hakano ka bentaru ngilong ki bekloi ban pediang haba kami kat kum ka report mrai klam ka report klam ka jing sisya kum no ngilan pediang ngin ya cekmar ban ngin pek ka ai ba pinle di nagaleng jong ka kanhon ka sur jong bri neutrap hadin bangilai i ya kakai pot lani ye ka report ye ka ban nalian jaka maklia human right commission kala lek ban submit sha ka state government da ha arpo trek me jong new snam bomta ngilai yo bane chong bani perkhan bat kum ka kanhon ka bangem ju ya lan ya ka yeng wat na du ti por ka bangi penlong program ka education per tika sude ingi ba ngin ye kendo biang bat ka family jong iba cheres te hagni ka no pha jong skim tang ngi kendo bat i para jong i bat kum juro ki dan ki khon ngilai yo bani kran shibon ki ai te ho kiladun ki parlong nadu ka arpo trek jong banai pelada banai me kilai yo ban phone shangi kum ki noi lam jong sur jong nyutra rehat ki por ngila kurang syam bagi nama ban komen IRM nomor ba ngimpat sem layo I ya takadur kadar jongka report te mentang ke skiro ngilawan hakan yeng ke jong iba Charles ngilai kedok bani bagring re syong bat ngi so ho ba kata ke report wat nak leng jong yeng ro kimpat sem layo kopi te de hari kan nongrem ka jingwan jongi ka long ba kum mangi ong ba ngin ya yele nginom sange kata kadika lenti ya lene ka move ka jongi nadu ka por basdang ngim pat semna sange hari de tang hai ki por bakara ya ka inquiry nagalian juga human right tingi gap namar ba ngapen ke mau ipi hakiti ki por ka bangi demand na government ban suspend ya kitu kitab cops officer ngila dawaro ban penlong ya kata ka jing toket ka bakho hot ngi sokumen bagani ka jing toket di ling bagayeng ro ling bagajing menjur lang
kala Shania Hakataka Jinglam Kmat Jong U retired Chief Justice di Baifei ban lead lane ban Komuchaman Jong ni commission de Henry ke ikba sa mendang kalong ba nagliang jong kenhon ngidawa ba hadin ba phila yo ye report nado arphotrek jong banai me kalau dia ka sarkar menta ba kan samno lane kat pelaj pai ba no so sangi kum kinong dawa lane sangi upai ba jong bri nyu trap ka benda ka baan ngi ko ban kli don ayu halandan amar banado ka arphotrek banai me jong unusiam ba menta phila dabio ya ka di ka report naka Malaysia Human Rights Commission don ayu halandan jong ni ba hadu menta mene ngilasios ngau tang ki khana nang ni nang tai ba phila pha se political department hato kataka inquiry ya ka yeng leli ya ka jingwan khat jubor ka jong phi ya ka jingem jungnu rang ba hato phim hon tang hapo ka Malaysia Human Rights Commission phila pha manta ban examine se hakata political department tinang lang jongi ngi susi bat ngisgo ban ong ba kani ka jingle jong gamen kapan I ba kadon ka iri ka islandat bat yole si ngai imat kila kidan ro ka jing thumu ban tampo ya kani ka inquiry tingi kentu ya ka state government ning bang ni ka sarkar MDA ba sobha ban plaj no I ni kai phon khanang ba mangi kong pai ba ngin yo ban yo I ban ngi kwa ro ka mo ong hakipor mun sangi dawan na ka sarkar menteri rong ba uang ba nginom pala ban ong iru ya menta namar ba ka inquiry kadang ya hapo ka Malaysia Human Rights Commission tingala ban keren ya kani ka subject tang undala dap ya ka inquiry tementang skwa ban pensoi pi ko menteri rong ba ko konrat sangma ka inquiry la dap te ba pen ino ya ka kam ka ban naliang jong sarkar ko mangila dawa ban prosecute ya kita kibadan kiti hak ni ke jingwan siat dan ni jingwan prinyam pej ya urang ba upalwan ya suk bat ke society kata long ba cheris thank you stang arbana ladap sisnem jong I ba si bat hadu mentang imi I ya kata ka inquiry lani kata ka report ba ka sarkar kan pelat pet ba bat men sembanai le si haka tarik ka ba arpotrik jong ni upanai mi ladang ambakla ba uvai pai uhat jong commission uladap ban le iktu inquiry ba lali ban submit hak sarkar jela ha kontrak sama ubade usi minista bat nagalang jongi hi kum ka kunhun ka sur ko berni trap ni dawa na ka sarkar jela ka MDA government bat khamtam e usi minista ba udai ban pelat pat ba ban pentip pat ba ya kani ka report ka pla submit da kani ka commission ka jong uhi bat lada kanu ke sarkar bat kinu ki breu ki badan ha ka bor lada kile kanu ka kam ka pelaput ka habdon ka ban ni ban persyak bat lada ngim persyak kalong no ba ngim tip an lani ngilong ki ba khoput de ha ka ju ka poru le se ngala padong ha kani ka por ka pamenta ba lada ka an khamtam e ka ba yada kum ka MHRC ka Malaysia Human Rights Commission mo kahap no apo ka jingpet jong kani ka sarkar jela ka jongi mo te kei ka panja le si ya une ka ne ka breu ya une ka breu le si ki bala mat ki jing e kham tam e ki tu ki bala du no ila ka jong ka jing em te na kaleng ka jongi hi ngidang yang ba ka nong rem ban dawa ba ya ka justice na ka menta ka yeng ka sem jong ilit ba si ba khap tam e na ka benta jong uni u rirong ba mau bela do e yang la jong ka mensim but hakaju kapor ka jingdawa ka jongi ban penyo ikani ka justice kolong arbenta mo ka wei ka benkong kolong right to live halo ka hok ban im bat ka baar kolong right to justice mo halo ka hok ban yo ya ka jing besar ka hok de gini hi ki Malaysia tang ki fundamental rights ladai kita ki international rights ki ba boro ka wei ka boro ka pertai boro ka wei ki ya borom ya kani